Nga soban ay kublewi yaki nong tebut padun borom jongka konsumsi jonga ka 19 South Chelong but hanga daga genti ka per ba boro kijej benrio kijej nyam ba per ki ami pat ba na du mesta banya tebut bar namar bakia kumanga let man ki jaka man ki jaka ban belong jelang nga request yaki ba umday ba persabe ya gabuot ka bakoror ka jopi si sen sansem takadaw ki suwi takadaw itnat ba everywhere ngayo report ba baro kita ben ki kroro ki bompadap pra pusem ru kiawan yang lain te kalong ka response kalong very positive but ru nga suban ay kublay ru ya baro ki tuki dong kemi ki long pa ki may 8 pa 8 jungi ka ada pra pusem seneng ru mataka kenti ki lakmen ba ada pra pusem seneng ki lai yo ban tap haja katia la ni haja ka jaka song yo ki hieng